ka jong shongshit bad ka jong ai daw ruh ka shnong ka thaw baroh kawei. Te khublei shibun. Te kwah eng khyndiat sha phi ki boi skur, te ngeit nga u nga lei long ba ngi ju em skur sha lade. Te shu long kut noh ha jong long tymmen, ha jong long duna. Te la ïoh holuid phi shibun ba kaba em kam tam hangne ha pyrthei bang ïaid bang ïeng phi, dei kata ka pule puthi ka jong nang ka jong stad. Khlem kata ka mut ngi u man da bang ïaid. Kata long kaba thikna. Te u nga la shem ngan te ba khlem pule tang ha state bank ruh ïoh noh tet bang tur. Ïoh noh bang tur, ong ruh da khem hi nangto, da leh hi nangto. Te kaba eh ha dei da kata. Te dei ka por ka juk ka pyrthei lei ba phi kaba ïaid beit tang ki kor ki bor. Ngi u ïaid shuh ki da kano kano, shu ïaid beit ki da ka kor ka bor. Te dei kata kaba eh hi lada khlem em phi ka jong nang ka jong stad. To, te ngeit nga la ïoh holuid phi na ki nongkhapai shuwa shibun ba, shibun ba. Te phi ruh kiba la ïaleh skur la ïoh theh hi phi ba mut ka ngino kata ka da skur. Te la theh luid phi ba mut kan lar sha kino kino ki kyrdan, mut kan lar sha kino kino jong stad la jong, haba trei kam la jong, khlem ka jong stad ngi u man. Kata u ong haba ïaid ba ïeng phi leh phi ngino la ngi u man khlem jong stad. Wat tang da pam phe ngi u man khlem jong stad. Hato ïada nong shu brem tho blet luid ka sngiu, eh luid shu ki lur. Te long kata kaba eh hadei kata kata. Te ngeit kata la ïoh theh. Kaba khatdei khatwai kaba em kam tam ka burom. Ka jong stad khlem ka burom ka mut lawai. Ka mut lawai. Kaba eh dei kata hi. Haba la stad dei bang em en ka burom. Hynrei tang ka jong stad long ïoh em dor ka ngino ngino. Ïoh em dor ka lada ngam hi em. Te kumba jong ji hi ba nga ruh tymmen ka pyrthei te hiar dor ba ka burom akor. Hooid ka jong nang jong stad la ïa nang ïa stad mo. Wat hangne shnong ruh to la kynti ïa kita kiba khyndai kiba shiphew kita kiba hynñiew phra. Te la ïoh holuid phi khoi ka jong pule ha kot. Te hynrei ket ba ka burom pat hiar dor ka. Te nga shu kwah ba ïa phi kane hap ngam jylliew hem phi ngin ïa khyndiat. Ïoh dei bang ong phi tang ba stad la biang la hanga. Dei pyrkhat ba na dei ïing, ha dei shnong, ha dei shabar. Bang long phi kiba ma hiar dor. Dei phi ba long ka jong hiar dor. Te ïa ha shnong ha thaw hiar dor. Te ka jong stad la ïa, stad la ïa phi phang. Dei ket ba ka kam hiar dor. Te ngin ïa ba kwah ba khatdei ïa phi. Te ka jong stad dei wat sa ka burom pat ruh kaba em kam. Kata u ong ka ktien U Blei ruh ong ka jemnud kum ka paros ïan kum ki bseiñ. Phi te dei bang hothe hiam phi. Tu dei bang khot sarong phi. Tang ba la stad, tang ba la heh kyrdan. Hynrei haba khlem burom te long ka kaba eh wat ha khmat U Blei Nongbeh Nongthaw ruh. Yn sa shah tang wan kylla. Te dei kane kaba eh ngi u poi pyrkhat lane ngi u phohsniew ngi nong ngin ot. Te u ong ruh tymmen u ïa nang ne na pyrthei sa dai pat i shong nongthaw. Te ka mut u nongthaw ong non sa nga sa phi. Te kane kaba kwah ngan beh ma phi. Hynrei ong ka ktien dei long ka burom. Ka burom kaba em kam tam. Ka burom kaba em kam tam. Haba la nang la stad lei ka da em pisa ka burom. Te kano ka jong paw shisha phi ha pyrthei kum u phi kiba la nang la stad. Te nga shu kwah ngan beh tang ning ktien. Namar jong jingtien kum ïa lei ruh tymmen haba ïaid la shu thaw maw khnang u. Ïoh em shu wei ruh uba khapai khana. Ïoh em shu wei ruh uba ai khublei seng tymmen. Te hynrei ki longshuwa manshuwa hikai seng tymmen lei dei bang shu ati baroh. Phi. Te kane ba em kam tam. Lama te em kane wat la kmie la kpa ruh kan jat phi te la tymmen. Bun ba ka pyrthei te ba nga ïaid khlem burom ka hap kan jat ruh nang asta lei. Ngi u phaida shu bang ïa peit ïa seng ne. To teng teng te shu phah ki tang ka pisa ruh. Te haton leh ka ngino kata ka pisa haba la tymmen ba la mynshuwa. Te shu kwah ngan beh ngan ha phi khyndiat. Ki boi skur, ki samla, kiba dang ïeng shakhmat, te dei bang em phi kane ka burom ka akor. Naduh ïing. Phi ka ktien U Blei ong ka wat beiñ ruh sa ki kmie ki kpa ba shiteng rta phi. Te jin phi mong ïa tian ba la shiteng rta lui. U phi tian tang 50 snem hapoh, 60 hapoh la lim lui. Ïa tian ba tang ke ïa ruh uba dang kham boi u em shuh. Nga ïa sa ki bynta ba nga i khon ksiew u la shu lim ma lim. Te ba la ngi no. Ji ki ba ong ka jingtynjuh kaba jngai ba. Te dei na ba beiñ phi tum sa ki la kmie la kpa beiñ phi sa ki ba kham ma kham sien te ong ka ktien Blei shiteng rta. Te jong ji sa ngan te ba phi la wad hadep shnong u em dei tum beiñ shuh wat tang kit nga ruh shitom phi bang la. Te dei kane kaba eh hem. Te dei kane kaba nga beng ha phi, pyrkhat hem ka burom ka akor bang em ka phi. Te ka mut u phi ruh jrong ka rta ha phi. En ba u phi ruh ïoh phin kamai la ka jong nang ka jong stad, kham bun por, kham bun snem. Te tang ine i kyntien ba khyndiat, khublei shibun, U Blei un em ryngkat bad phi baroh, khublei shibun.